Ai bun kali kham khmat phi, kham suk ine ban. Kane le, buah. Ha ka shiteng miet jong ka 4 tarik Nailur 2023, ka seng United Hynñiewtrep Movement ka la ïoh ban bat ïa 17 ngut ki bar jylla kiba thmu ban rung shapoh jylla Meghalaya. Bad na ka liang ka seng ki la pynphai biang ïa kitei ki bar jylla sha Infiltration Check Gate kaba don ha Byrnihat. Bad ka seng ka byrngem ruh ban leh da kaba tyngeh ïa ki briew kiba donkam ban ailad ïa kitei ki bar jylla ban rung sha Meghalaya lyngba ka Infiltration Check Gate. Ka seng haba kren sha ki lad pathai khubor lyngba u Working President jong ka, u Bah Sparli Syngkli, u la maham ruh ïa ki driver kiba kit ïa kitei ki briew na bar jylla ba kim dei ban kit khlem ki kot ki sla kiba biang, bad lada lap ka seng kan leh da kaba tyngeh ïa kine ki driver ruh. Seng UHM Nongpoh Circle, la ïoh ban bat ïa 17 ngut ki bar jylla kiba wan ban bylla ha kawei ka building ba dang sdang ban shna thymmai jong ka Civil Hospital Nongpoh. Ngi la ïoh ban bat ïa ki 17 ngut, ha kane ka por mynta ngi don hapoh Anti Infiltration Check Gate, ngi wan pynphai ïa ki shane. Te hangne ngi kwah ban paw ba, ngi kwah ban ong ka long kumne ba kine ba ïoh na poh check gate ruh ba kin check bha ba khnang ba kin ym lait shuh kum kine nangne shakhmat. Namar na ka por sha ka por kin lait shi lait kumne kumjuh. Ngi kum seng ngi sngewtynnat bad kumjuh ruh shaei kan poi ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Khamtam eh ki Khasi jong ngi mynta kim ïa ïoh bylla, kim ïoh ïa kylla dih drugs, kylla ngop ha ki kam kai kumne kumtai, katba ki bar jylla pat ki dang ïoh ban wan bylla daiñ daiñ shapoh ka thaiñ bad ka jylla ka jong ngi. Te nga kwah ruh ban ong shi ktien ba khamtam ïa ki driver ba ïa ñiah ïa ki kali, ba wat lada dei mynta kali private ne ki local, ba nangne shakhmat kim dei shuh ban dang kit ïa kum kine ki dkhar, ki dei ban kylli bniah shuwa ïa ki, la ki biang ne em ki kot ki sla ki jong ki, ha shuwa ba kin pynrung shapoh ka jylla ka jong ngi. Te tang kine ki ktien nga kwah ban kren bun ktien. Ngi la pyntip sha central body jong ngi ruh, na poh Shillong, ba halor kane kam ba ïadei bad jingwanrung jong ki bar jylla kiba khlem kot ki sla ki biang. Na central body ruh ki la ong ïa ngi ba lada kane ka Anti Infiltration Check Gate ka dang leh kumjuh shi kumjuh, ki bar jylla ki dang lait kumjuh shi kumjuh, ngi kum ka seng ngi kwah, ngi dawa ban ïoh ban buh noh la ka jong kawei ka check gate. Lada ka seng hi ka ïoh ban bat ïa kum kita ki driver bad ki kali jong ki Khasi ne ki bar jylla kiba kit ïa kine ki bar jylla kiba khlem don ki kot ki sla kiba biang, ka seng hi kan ai da ka sienjam kaba tyngeh bad kin pynshitom da ka buh da ka rai kaba tyngeh ban pynshitom ïa ki.